Ki nongalam ka khasi Students Union KSU Wapung Circle hapo ka jingalam jong President Ushane Askem dekar bat ki wei ki nongalam kan thop ki dekat ka seng ha ka khat rio trik rempang ki lalit banya kendo ya DMHO ka East Giant Hills ha ka baya day bat ka jingbam dan doktor pawantre hapo ka PHC pamrapai thlu kani ka sin jam bala shim da ka seng kalawan long hadin bakala punlong ka jingde jurim ya kani ka PHC hadin bakala yop diang ya ka jing ujor nang ki pat ba ka than ki bajuban sya kani ka PHC banyo ikila jing sumar ka seng kala ong bakat kum ka jinga thu jing ki pat ba ka than banadu ka santrik rempang om dan doktor Satya ki bawan tre barka jingdon jing ki staff ru kalong ka baduna shibun hakate ka jinga kendo nakaliang u DMHO ulaong baka jingbam dan doktor ka day namar ka jing shim shuti kata ka wei ka shim shuti kha khulung but wei u shim shuti namar ki kamya tho shongkurim haba ka seng kala kali balai ka office DMHO kampa doktor banwantre haka jaka jong kini ki arngot ki bashim shuti u DMHO ulapan pau ka jing namar ka jingdu na doktor habo ka district na kaliang kaseng kalakin tu ya u DMHO ba unshim kya lem nakabenta ban pa doktor siya ka ka PHC knang bagi pat ba kin light na ki jing bat ru na ki no ki jing ja bas ngosi kam tam yi ki kin thei armen ki bawan sha sumar